Kublai fi baro di ba Albert masyong masa Shillong ti dagani video nga kwa ban batay kumno bangale kini ngari charge but kumno nga tray mo shwai kata kwa ban batay ka jingim junga shwa kumari charge ka ba menshwa nga tray labut ki kam di bang tray ki kam private ke nga sang yo tulong ti hang turu lang na ya sedang bani yo ka jindun kam hi ke kala biang hi kala kham sutrat hi henry lor kata bat ni kumsi lok ni dengan syong ngong ya keling ya keren sepang kata ka bangin yo financial freedom gidon kita mo bang ya pet ki brio ba ki la shale sing da kajai ni perkhat ba kan long bu kan ki income te ban shu teng tai tulok la da jai la da ngam le tren yo tulok yang nem kum kita ki jikeli wan te nang tu ngasam bon su thu ba ple mon su dipen ang ne tum long tingi ngasdang ban le ki kam la jong te kam la jong le la kham biang su la kham yo su ti laso biang hi ke perthei ber ko we tama kum ta hi long hadanga perkhat biang analyze biang astu kawan kum ju hi ne kam le jong ngam la ban pen he than ke income la dang pen he investment ti kita ki ba ngai ba ka kwan kum ju hi tulop ne ter kam le jong ne long ngai ba ka jing yo hadin habu long ngam don kata financial freedom kata si lok ni keren te kum ti ki por long kerma ba we nak semlau sa ani hadong jungi hi te wan ban batai nga spang de kemari charge tamba o ma da thamai ngam la ban batai ba la ngam spin kut ifi we oblan junga ban wan ban batai te kunta ngapa nung kong de nang sedang kini ki kamba kum ju ithra de working ki ban shu ya kut tu be tengam de sim interest tamba long to wang suwan sisim mo wan sak tengam to ne le shu le singam te wan ba grim ke wan ba grim pun su thu pun chai ngai ni business keren chang ta financial freedom phila ban yo long ka income nu fi kala ban double mar ba ko phitri tang ka kam la jong la ne ka tulok phi kadun ka limit income nu fi phimla ban tri bha la da phimla ban kamai bha lo kadun ka limit te hang ni pat phila ba long unlimited income ku tai e batai fi financial freedom pinyo ya kata ka passive income la da film tray ru kepisahan wan long kam hadin habut mo kata hadin san senam ru senam yong li bang mar sin join pinyo ya kata te menta factory sitom shwa te factory te hadin ka pinyo ya kata passive income te kita ki la su bang la su ya hap su fit ba ka main jonga ma ngaru kadang wat kita ki te hadin bat bangala sjo sungom ta ngapat ngam apsu yanu inu sedang ban langsung song shit le trail le keren le batai gibri bahi ngi parlok ma jamar pa te kat bangalet kalau pun ban kampung hajaga gibri bikin join ngasu ong be mo long trai ba ka kam biang ban kamai ban yo ta financial freedom produk ba ngam tip e ba sulit keren blind tu te kapelong ba gibri hajaga bikin trek ki klem trek kawai bat ka baru undi ta bagi kantre ki ai ban negative feedbacks yang amu ki batai ba phile ne kamari cha ne ki company ki bam tikna ki company la banja lanu lanta phili bala don brio pe phya biet ka kam ba tikna mo ka ba long pinyo to long reyo pidu bam ko bita ki isang ban batai yang ate ka pelong ban du jukar ben te sedang ban ngia ban mo ngaru suwan tu jingnya jing thai te sedang banja te sit funi ba grum yang ka tu kan sin te sisin asenga khamra te balai se mo to shura kara te fun ke balai se ba te batai gen jang tam su la phi ngam don kata jing ala ni ka gift ngam don mo ban ya le ni ki kam nga ong be ta te ba i ha ta gen so ba em phim don kam ga jing ai ke na fi ko ban guru shisha le business fi le ban wan ha ki meeting ha ki seminar nang ta ngin yo ban sha shu phi de mar ba la batai gen ba pet ki doktor ki engineer ki ya jo ki ala ko na ka thong ma ki la puli ki khat phra ar khusnam ki puli mo ban yo e kata le kham tam ban ya kata ru ban yo e ki kam te mo fi pat mentang de batai fi yo financial freedom fi patang i way training meeting fi man te kumlo kan fin yo e kata mo te sedang wan ke jumur par bo ba ke maksud ya ha be kata te nalor tai sedang ban batai ba ka law of average ba pet kawai ka ba film knowledge filit keren da kara wolong ta ka ba aru kalong ba haba fila nang magana da fikran argut da fikran siphongut kumba argut langut lani we ila ban join te kita i isdang ban batai yang bat isdang ban peni yang bat i ong ba
kawai lu pidi bahwa pilih kan ni lada pilih part time kum nu arlai kan ta pi ipor ba pida trei bahwa met bat mesim da trei hok ben boy kamut kata te saman batai kata nantai sedang ben batai mapet hang ni li bun ki bala trei kum IRS weru don bala trei hang ni bala kamai di lai saulak haka kam du handrai munta wan hamari charge ko mai khatsan arphulak si banai na ni hamari charge munsho ko mai tang lai saulak haka kam du ta khatsan lai po arphulak te kum ta na ta shani don ki longkami ru ki batrai ki ba ki yo la arlak lai lak si banai te ki la yo ka kali la yo yin te kita ki pen ketik nga bat ngong te kai ba agrim dun kamal le ti yong phi ba kongsan ka long wan ha meeting begin yo pun su thu pen shai fi te phim dun kam kata ka gift ke banang hang ni wan tang kum nu 1 year fi le ban learn ni te pet phi hang tu la da phim tre sa hadin 1 year wat le shu ke ni te ngasang ke ban kongu i ba agrim ni sam ban kendu sa meeting te hakabalit meeting ng kong hikai nga ba pet phi hapan thit ka wi dari hakata ka dari krishna ki doubt list ki nu ki doubt fidan thong tu te sawan chair nga nanta yang tho ki kerteng ju ki brio nu ba pin let karen tho ki kerteng ki address ju ki phone number ju ki fi phone ki invite ki te kum nu hakal list of yele ba tumi arspa ngot ki brio ki marjan mar par ki bai thu ithau ki ter kita mo fi school le college muchwa itu kibri pisang man tho itu te hadin dalade ble ya kata long nu mangastang ban ko ban invite dengan kajuk porman kasing ngai le ban kendu ba grim tang tang kising bang myo yalam beriuru nga kendu hingi share ngi discuss tangalit ki meeting ban kumtu ka man ka por bang yo ban yalam beriu ban explain nu kon ngai yalam ba grim ban explain mo te bun sin ngi ngasit khat ki bru hiang na ngi sile hin joki na mar mucha office ko padon te kumta ke ngi silam ba grim te mai te ilat batak si Saturday te kilanis ki shooting ayo ban kendu te kat ba yo shooting eng ya fix bet ta ka appointment ban kendu bru te hakata ka por ngaru ngalon ngasam ban su yele ban sngap ba ban su thu ba ban nang ba te kumta ka yat ka por ba arlai banai te na kema sedang ban income first income tharai push spa duna khandai prane kumta hi te hadin ka ar pu ar spa hadin lai san spa har saw kumta idang rit hi poi bia ar spa kumta ka long te ndrai ngapat long community long gum nu mo yang wan be ale be ti kumta ngi sedang ban le kaya ka por hari ka sedang ban he kum tengai ibat shisha hadin chisnam long ngar kumba kumtu saw san brang lasang banang hi lasang ban le hi ban batai hi te ka kam ka lasang step chu shu nomar muchong hap up i ba le badu du shuti te menta ba lasang le hi te kan ma masang ban keren katu daladi mo khat sipo iwe ru kam yo adin khat san ru iwe ru adin arpo ngasang ban yo sang iwe te kumta ngasang ban increase ki number like po san po ru kumta ter increase hadu bentar udang le hi kata te utang sedang ban yo pat sedang ban yo sistang ban yo dan arlai saw san ri utang sedang ban tim te kat bangadang le unta ga i ba income ru kelas tang he te kai banga syam hak system shisha long bunsin hi wat du jikan ban moi ki we bang pa ban keren ba haba filet ban keren yale ban sung thu kan system ri learning kadika learning ya fi ban learn wani alam ki bri bathuma ki offline jo fi ki ya rap fi te kumta ka business of fi kan sedang ban guru ban kiu te after 1 year pe phin sapet pat ba ka business fi kala kan yo te kumta ngi sedang ban trei ban ya ki yu ba ka mau nga meeting ru mutual nga ngampat use bahagi products ngadang perkhat ban yu use IVR ne hadir ba meeting menilet ki hikai ban use pro ngasang ban thit product lai hajar saw san hajar hi tengah sedang ban yu i ba ki product ki tri bha ki tri kam bha tengah confident level junga ka kiu te kumta kat ban nang la ban trei mo ngakan mau nalori sag ba grimson ngadon se i madam ruparu karu ko ba kaya rap hai nga mo kita bun ki meeting ki seminar kala ya rap hai nga te kumta ngidang learn bun ki ba ngatharai ladang amlet meeting anum la ban pu ka level te mentapat bangapu ka level peni i ba lomba kita meeting ki bahikai ini bagi di benon di tools mo ki catalog kini kita ki benon kam nang ta ban long well dress te mo bangin munchuang ali thurmur ngali karan brio ngal mau da ngamio brio ani bentab ngasang ban yele bentab ki ong te film formal ngomong bahap khusut mengkasi alis film formal mo
te nalor katar ngidon seminar training ki hikai bandeng tai hikai mongi te bun nga long ngai iba kyo namar ba hangni phimde bipin kamai de ibarit bari apin kamai de kilak de pulak wat ka kurur laban kamai te takadau phi ki hikai ngi bipin phong formal mu bat nalor kataru phi ngasu thu ba sisa man kumbi ong ba grim men kong mo nga bipin kamai de kilak te kumnu phi dot kam nge chisnam ba fin learn te sisa wan ngala sang ban learn tu ha chisnam ngala kong i bat mentang ai ibu so yo ngata mentang ngala don kubal license bale kini ki mari cha ki product samtam te license duna ye te mentang ha license duna ngala kam income juga ka kau da kalak kelas dang ban wan bat man ga nami ki por ga da kiu te bat mentang kumbaga ong fi layo ki travel bonus car bonus te car bonus house bonus layo te car tengah ngakem tit mo ngadon ga barim te ndai nga penun kam ya ka bangan yo sna ye ki teng layo kan ga yin ga ba lai mala menta te sisa la dang apet ya ka la ka life ko bumun shwa la dang yai ne hak tu ka ju ka kam hak tu ka ju ka nganu poi sarai ha ne ga benta te bun mo kum bai bang ring ma kwa man kan ma bang yong ba ki batri kam sarkar ki batri kam da jong benta long bun hi ki sutre tang ban su survive ki yo tang ka bam ga di kim yo kabang wadi ba kila ban im bha mulmala ne ban yo ke ta im jingim ba pahu pai ka ba nomor ma iri di government servant ibatai ngai kata te yo ta dau ngaru ngale ne kamari charge mo te yo finale ne phin yo pahu kadu kata ta isang ban matai ngaru tang las na kham pahu las dang ban yo kani yo te kalong i peni yanga kumta te nga ngas nang suthu kan babun nangi oh yo kam sarkar tala biang Andai wat bai bala yo batai nta te ngasang ban realize te bat yala dia ngala experience ngala trikam pribit ngala trikam la jong ngai iba sisa kalong tangi bun nangi shu im taman survive ban shu im taman yo kita ki jin kam basic need ni kalau jin im kadi palat nang kata fin yo bun luxurious life hadir mangadon yang mari charge ni yo le ki 5-star hotel ngitip kata life kalong ba biang ha ka ba kabala ban poi kai begini ki big businessman mo kumu wambani Bill Gates kini ru ki yo eta ka life ko bahalong long ni ka lembala na ni tribat la datang di ki kambu tulok ni kam lancong bo maki don limit income tu ni le kini ki network ni la ban kot chakate ka level ru nomor babale bakane system begini ki big businessman ki le barkan not working ga ka juhi ka bangile hamari charge sulong ba hangtu befile sedang business jong phe bulut ki pholak ki kurur man sedang business jong hangni pat ka mari cha kana le lupa bar khot ni su register le ding long business patna baladang itre bahang ila banyo te kata mentang ngala yo dengan kuntu iwe piwe na firu befile tre bah tre shitom mo hangne done nothing to lose in mari charge philaban long winner la ne u quitter hangne te lada ba phiyat chakrang fitre phi definitely phi long winner mat kaning among phi nga license nga layo te phi kumtang ong phi license samsung kini ki result phin sayo umde ba pitre shi bana phi du jigar ki brew ki kran negative phi du jigar umde what do jigar men yai peteng ban le kam one kan du ki offline one kan du ka one ha meeting ki de ki bokong santam ka offline but meeting da offline phi bu join kum jonga bu join khamla ban yara bani ba grib ngadan mo te phi di ki offline ki bla ban yara phi te kadi ka best business in the world but mentang Allah ban ong ba what hamai khalaya mentang iladon bun ka tu kan ni leaders ki bala yo ya kata ka passive income te kawe ni kita ru dei mga mentang ladang ngamle e ru ka income kelas dang ban wan ka passive income ka ladang ngam tre ru ka pisa ka duan te katakin ka ba best tam ka ba ngatrai ki batri kam sarkar ni ki batri ka nulu kam la jong perkhat bhala da fi khlem tre kan wan ka pisa da am welcome to Maricha one gini ka platform ka biang tam bat ka biang ni ki biang tam ki bala change ki life bun tam bun gut ki brio kumju kan change jonga bu phi te tanga don na kaliang jonga publish bun all the best be the best Maricha is the best thank you very much